Yawan. Syaka quarterfinals jong ko Ribhoy Superstar. Balapanya da ka LS Imli Production. Kabanlong haka live hotrik September ha Umsling Auditorium. Haka Porsche baje no Shisngi shaneng. Ka jingwan jong pi kan aimen si mikiru don sap. Ka dong ka than Ribhoy hi barok kawai. Kublai shibun. Hato ki leng ban Kamai pisa Kadei ki Shisha ni shupin bed. Haki ni gisi ki Jing jong kilat Kamai tangling baki online kalong ka bajalay bha hadu bom itu itau shu kanu ka Shisha bag kanu ka shupin bed kai. Ki Jing poi ki notification haki WhatsApp, Facebook ban link ya ki share ki prolog ban pa ban register ringkat bat ki information jongi ha ki jaga ban pendap link ba ki website ne ki link ba ki share hadien kata ngila ban sedang ban tre. Kidan ki ba chupa ban scratch ki dur ki ba shad pelun balada shay ka bog jongi ngila ban yo ya kapisa ka bada ki Hajar dollar ki mobile RAM dor ne ki kali nuksa ladang yo ikapisa ki pan ki information jong ki bank account jongi ne ki pa ban link bat ka PTM Google Pay Phone Pay bat hashwa bangin yo ban receive ya kapisa dan kam ban share biang ya kani ka link kat kum ki target baki labu dan ki pa live pongut dan ki pa san pongut bat kum ta ter Henry ka bapala ka long andang ladap kapisa kampoi satya haki account jongi ladangi ap kat no ru ki donru ki link ki bajupa shangi ban Kamai tangda ka basupej video haki website jongki dan kam ban le baladangi skip ya ka video nginem la ban Kamai bad habangi page ya ka video haki ni ki website jongki hadu ka bakut ngin la ban Kamai pisa shibun dan ki ba ayengi haki pisa India dan ru daki dollar batang hapo khandiat kenta ngila ban Kamai kat kum ki target joki bat teng lele ngila tami ki target joki bat habangi persang ban withdraw ya kapisa ngi hab ban knyat ha option baki bu kala ban long ka Google Pay PTM Phone Pay Bitcoins ne shaki account jongki bank bangidon hadin bang ladap ban le kum ne ki pharu yangi ban share ka ne ka link jongki shaki prolog jongi paladangi la ban yo ya ki target ka baki labu aba persyang kam lang shu ne kata ka pisa ka baki kularu kampoi setia haki account jongi namar Kadei ka bashuthok Donru ki bangi habani lekai ki game babon jan da ka bahap invest da ka pisa ka bangi shem na ki account jongi link ba ki PTM Google Pay bat ki way le se shisien arsen ngila banjab Henry Kadei tang ka jing penbang bangin brai Henry andala khamslam ngilot kai ki pisa jongi klem don jing mot ru Henry ha ka bakhat do dei bet ka jing do nong dan ru ki bapa invest da ka pisa jongi bangin Kamai le sia da ka ba share ki tiar bandi bangin yo commission da ka percentage manla ki product but andala dap ka pisa jongi bangin withdraw haki bank account lani haki mobile banking kini ki company ki pen i kumbatut ka service Henry hadien ka ja no jalang khamtam ne le ladangi invest ka pisa shibun kum kini khatdu khatwai ka debit tang ka jingdu nong suda klem mentoi ru kumta pralok ngidan kam ban husiar bha kum kini ki judging Kamai he klem da tre shitam namar kanu ru ka kam nginum la ban yo pisa shikit klem ka jing tre shitam hoot le si ki dan ki bade Shisha Henry ki babon ki dei bet ki bashuthak kumbaya la diru ngalangat hakini kini ki baro ki tang basu ki jet ya ka pisa nangi ka jingwan ra jonga ya kani ka video ru ka de bangilong ki bastat banginum ngop klumar ha ka jing Kamai rangai namar kanum la ban pen yangi Henry kan pendu nong penban yangi